Hello everyone, my name is Jubili. I'm a proprietor of the Online and Service Center. Meghalaya and the abode of cloud, the basket of rain, the blanket of serenity, the land of the hills and the rivers, the perfect destination of the Garos, the Jaintias and the Khasis. My sincere gratitude goes to the forefather, the political thinkers and other many great men who had a visionary idea to bring the autonomous democracy in the state of Meghalaya among all the northeastern states in the northeast India. I wish you everyone a happy Meghalaya Day. Thank you. Kakateng janga dew etel bat kormai ngasyong asa akasno ng bangusyit kabaha pakathan khat asnong soara habang ipai syakin dikisnem gibalawit no nyo ba ka Jylla jangi kaldan sibun ba ka Jingkhublei haki babon pat kibanta ki Jingkhublei ka bangi trang mo ka bangi angnut akin dikisngi balwan kalong ba ka Jylla jangi kandono Jylla ujong uput usaba pura kabaan bakaktin kasi jongi kanrungno akataka kalnit bapra jong kariti Ksiar kari India kabalay ikwa ba kandono kataka medical college ke babiang bat kabopura hage Jylla jongi kabasaw ikwa ba ka agricultural university kandono ake Jylla jongi kanang bakalong ke Jingkhublei yakinong ram jong ka Jylla jongi nambal ngitip baka Jylla jongi kadai ka Jylla ka babuntam kinong rep pada ka Jylla jongi kan yo no ikani ka university kan lo ka Jingkhublei jeki khun kiti jong ka nong rep jongi kamtam bakin bit biang bit ha kata ka rep karyang joki bat ki benta ba fer kabasan ikwa ba ka Jylla jongi ba kasalkal kan bit biang hai badai bat kini ki turism habade bagi kini ki kali turism kepada ka Jylla jongi ba kita iba jongi kilaban yo ya ka kamai ka ba bit ka kamai ka ba biang bat ka bakadu ka dei bagi kuwa ba ka Jylla jongi ba kandon karoy kapal hakidang baro kamtam hai ka bayadei bat ka surok kabalong taubot lum jong kayo kakon namal bang yo iba nang don bon ba kisnong ki bampat don ya ki surok ki ba biang ki ba paka kamtam hakatan kat asnong jongi kaba buon ang isnong jangi kimpat don lagi dak surak hadu kisnong te tangi ngini kunti belengkot kublai sibun. I'm so proud to be citizens of Meghalaya today that we all celebrate our golden jubilee. So from my side, lots of love and keep doing well and happiest golden jubilee for our beautiful state Meghalaya.